Ko blai sibon kanum. Ta kai kan ni kesengi yo kan dia lang. Sengaungo yu blai ha kan sengi. Kadai ka sengi jong ka jingkan mau. Yau nong penim jong yu balawan syayap ha ka jing pernah. Tinggal ngu yu blai ha kadai ka por mentang. Ayo penwan kendo biang yai rang ba balang hang ne thang sning Mr. H Karum Nut iba how ne snam how July in dap kendai pun ru snam tinggal ngu yu blai ya ke nyal ti jong ila long nong ye kit e kam ge jong blai nadu dang samla bat ha du pin darang ba hadu ben rang ba hadin kajing khlanno rang ba balang jong hang ne po thang sning te la shimti mai da kajing ye pan bailang jong ka balang tengi ai ngo yu play na kam ta ne ka sni ka ko dor ka ba yo ban one good friday hang ne ha ka balang thang sning yo ban ye kren bat i kendet ke kentien chapang ka good friday te nga kwa ban kli pi kanum cái jing ngeu kodor jong pi habang yo ban ya kendu ya kan ya good friday ha kan ya sngi Ka Good Friday kalau ngah kodro tam hagai jing song thu trong ai gai. Ka kham kodor ya kisengi ublai man la kisengi ublai kan ni ka kham kodor kan ni Good Friday. amen Nama ka dai kisengi ka ba try ulai yap hakading panaban sius pa ingi ke pop trong ni ki bangai ho kata ka de ka jing so thu jong ai pa Good Friday te khublai sibon ne kata ka jing pen pau jong pi ka long ka ba sing kodor sibon ne te na ka tin jong blai na ka gospel jong yonis ka don ka we ka khot ka ba ong balada tho Shapang Jisu la ne ye ki jingle jong Jisu la ne kano ko ba jia ho Jisu wat ke perteru kam ngem jaka ha te don ke be yatho don ke ba ong don ke be yatho ba ha ka to sni sanar pna u sipai u basum ye ka krung jong Jisu kan mau anda bola sum ye ka krung kami ka snam bat ka te ka don ka jing ong wadlum sham la don ha ka jing tho ka bible ka don ka jing ong kum ni uto usipai ubasum ye ka krung Jesu ubalam dum ki khmat ulam dum ki khmat te dalam mi ka snam bat ka ka sit kita ka bat ka snam hakmat usai ki khmat ya cho mình kia yo je mat kia but nga ye ka tan mar ba ka tien ublai ka ong ba la da tho ya ka jing bat ke jing jia ke jing kren jong Jesu wat ka jakar wat ka perthai ka ngem jaka te ka don hang ta ka nong rim ka ba ka ko we na ki sakhi ha ka ba uneu breu swabon sum yo Jesu ngai tang khendet ha udeu nong shon ba kloi ban sum yo Jesu ha krung jung hendrai tang shu jia ka ta ka jing jia wang are shisha uneu long khon jong blai ubashisha pi jupna pi juyap ngau ka ta ka khana ka ba yatho ya kirustat ba ki ongum ta te ka chache kum ta anda la ya mat holiday ha bang pat so thu han la ngat holiday ko man ke jing sai bele hab ong kum ta te hab ong kum ta pleng u de sha ne de sha ne no so spa kat bang pat so thu ka ta kren ben kat bu kan do kren ben ne de la day ka jing sai cho man se bu kho cho bele hab ong ta ne long sha khôn trong lề nông lề sakaway ka banga shim na ka bible
ba ha to ko sngi ka ba la kem yu jisu bat ban sana pnayu ki babon bha kila manjur yu ban yap u pilat ru u herat ru ki pajba ru bat u jisu hidala de ula manjur bat upana beneng u manjur namar kade ka mon jongu te kane kade ka jingmayan ka bakraw habang pulen ka ten jong blai ba ban pendep ya kata ka jing tmo wat u judas ru u ba kumno yo ban long senran ha kumno yo ban long senran Mrai da pulih ka gospel jo Yohanes u Jesu ong kile kintin rew le nong ka khot ka ban rew pusan wong neu Jesu wong don uno no balaban wan hanga lem da la ai uno pa te ka pen e bau Judas u de u bala pen bet na bom jukut daublai ba unlong unong di yau Jesu piske kumno ya kata kataru kalong gawai ka ba mayan ha namar la ban super khat ban ong namar ka ching e don wo chong breu kan mau bo pro upun e don wo ha la ban pediang yo blai pen e don wo long wala bu lepa te boleh lo tip lepa fi kata man bau ne de ban long ban lai kecil penrem ngap ba yoi ka don tu kawam don ban don cumut ban kala ka mumut namut ha ta ko andai te sakawai pat mo kan mun ong pan ngau ta kawai ka bakham phla ka banga pulena tin jong blai bang pulena gospel ke masias ke ba ar punyo ke khon am tu ter sau pusan ai isiam hang tu ha ka ba ala sana pna yau Jesu ba ha por bala sana pna Jesu kasri ha badang teng sang ha kasri kadum kan san kala buri no yang laga jong khamat ha ba yi ya u Jesu ba lasdien halor ka ding pa nalor kata sa gawai pan i ba hakom katu ka por kicing tep togi malalai ke balayam swa kilaang balong makiru khui kilami pan ha ngap perkhat kan de ka tumok menengkong ka cing mi pat tu menengkong ai di mi pat ka de daptang de ke mayan te ko mo piong kato ka de ka jimi pat ke banengkong ka pen iba daw neu Jesu bolong son kong jong ke mi pat ki mi pat ke ru ko ya to te sa ka wai pat ubreu ubanengkong tam ban yo jing pen im ha ka pertai ha ka sngi ba ya u Jesu pi kan mau hoi udah kan halor ke ding pna bala kala gamot o bala ka jing dakat u but how dakat ru don ka saki ka bau pla bau Jesu long kun ble maraga por ka bau ben to we dakat u ong la da medai u nong penem melan penem yela de bat yangi de ndrei u to we dakat padu ong wang kerennya kata kamlong min keren kata une ude ubahok ubakut umde ban sya kumne wang umde ban sya kumne barhadin ketu buang untuk wang yu Jesu kan mau yang anda mai poi padas kebemut unget ba une lau de lau yap hang ne unle sekahima jong ukpa ba bene jong boleh Jesu hiru ong nadu menta melong lemban ban ngah paradise kalau ayo you later dong is ngau kumen ni yo akan ka por ka balung kot ban ya thu ya kita gi jimayan jong ga jing yap jong Jesu hagen ga sni Good Friday kan long ga jing ger khu bat ka jiman toy shi ka de ya na gam ta jong pi
ki lok ki jor ki prab ngai ki balab nior sngew ha keleng ki jaka da ke ba pior sngew ya ke ne ke jems lok ko lengkot ke bi yo ha ne ke sngew tran gerku na ke ta ke poram jo amen Amen. roi tra Amen.